Burom ïa kiba la heh la sang. Burom ïa ki kmie ki kpa. Kata ka dei ka jingpynkynmaw na ka liang jong nga, namar ba ma nga bad ma phi, lada ngim nang ban burom ïa ki kmie ki kpa, ka long lehnohei ban burom pat ïa kiwei. Te nga sngew ban ong na ka liang jong nga, ha, ka dei ka pyrthei social media kaba ngi nang ai shibun kein kein ki jingsniew kiba ngim lah ban buhrieh. Ngi sngewkmen ha kane ka por ban ong kum ka kur ka jait, ngi dei ïa long tip briew tip Blei. Namar ngim pat ju don kata kawei ka por ba ngin ong ba ngin ïoh ïa ka khubor kaban saphriang da ka jingpynkhamraiñ ïa ki kur ki jait. Te nga sngew ban ong na ka liang jong nga, ka dei tang ka jingkyntu kynpham, ko ki khun samla kiba dei ki kur ki jong ngi, kiba long ki samla, ki para ki jong nga, ki pyrsa ki jong nga, ba ha kaba ïadei bad ka rim ka beit, ka burom ka akor, kata hi ka dei ka ktien kyntu kynpham. La ka long ïa kine ki samla, ki rangbah kiba leit pat sha kiwei ki ïing, ba kin nang ban burom ruh ïa kiwei, khnang ba ngin ïoh ïa kata ka nam ka burom jong ka kur ka jait. Te na ka liang jong nga ngam don shibun ki kyntien, te tang kine ki kyntien ba khyndiat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.